Kajing kau kuai mentah ke sini ke belapelong kajing king spare kalong ke internet shisha haduk kata bat ke penhun mensem shisha ki rawan ngila banyak yang ni ba mati sen yele ye ka way ar lai ki ba bo ne ki rawan ki kedak mensen ban yo ring ni ki kha Thailand ki bang khai khot ki kha mukur ki ba bo nang ni ki kha mukur ki long ki ba sngai bat ki ba ibang do bha bat ka ni kal ba kemen bha ye ki rawan ban khwai to ngi pa ki jing yo chung ki ni ki kha mukur bat ki long ro ki ba khia ha do kata namar tang ne way ar lai la yo tang ki kha mukur kini long ki kha mukur ki ba ngi long ki kam i phla bo ri me kha lia chong i tong ne pa nya la do please yo bha subscribe yo channel ki para rawan full shibot Lalu artare hak majid pegang saya roka de kepar betaron state for jam. Nanti ini ketor ketor yang dia. Jangan lupa